Ki jingtip bad ki khubor kiba man la ka sngi na Khasi Kai Channel, sngewbha subscribe noh mynta. Ka jingjia ïakynad jaitbynriew bad ka jingumsnam hapoh ka jylla Manipur kaba la neh mynta la lai bnai ei ei, ka la wanrah ïa ka jingjia kaba sngewsynei bad kaba sngewsangsot haduh katta katta ïa ki paidbah nongshong shnong jong katei ka jylla bad khamtam eh ïa ki jaitbynriew Kuki kiba la shah leh beiñ bad kiba la shah thang ki jaka shong ki jaka sah jong ki. Katba kane ka jingjia jingïaumsnam hapoh ka jylla Manipur ka dang ïai pdeng, kawei ka jingjia kaba sngewsynei sat haduh katta katta ïa kawei ka longkmie ha kaba ka hap ban phit noh na ka jaka shong jaka sah na ki shnong ki thaw jong ka bad ba hap ban leit kha ïa i khun jong ka hapdeng khlaw hapdeng ka miet kaba dum. Katkum ka jingïathuh jong ka Ritika kaba la mad ïa kane ka jingjia, ka la ïathuh ba ha ka miet jong ka 4 tarik jong u bnai May jong mynta u snem 2023, ma ka bad la i mei ïeit jong ka ki la hap ban mih noh na la ïing hapdeng jong ka miet ba dum bad ki hap ban phit noh sha khlaw ha ryngkat bad i khun ha kpoh bad ban hap ban kha noh ïa i khun jong ka hapdeng ka miet kaba dum hapdeng khlaw. Ka Ritika lem bad i mei ïeit jong ka ki la hap ban phit noh sha khlaw hapdeng ka miet ba dum namar ka ïing jong ki ka la shah thang ingkhong noh ha kata ka miet. Hapdeng ka miet kaba dum bad ha lynti ba dap tang ki tdem bad ka jingsawa jong ki kthang suloi bad ka jingïasiat ha kata ka miet. Ka Ritika ka dei ka Khristan bad ka dei ruh na ka jaitbynriew Kuki, ka jaitbynriew kaba la shah leh beiñ bad shah pynjot ha ki Arambai Tenggol bad ki Meitei Leepon group bad ba la pynbor ruh ïa ki ba ki dei ban ngeit ha ka niam Hindu. Nga pyrkhat ïa la i khun hapoh kpoh bad nga phit noh, ïathuh ka Ritika. Ha lynti nga ïohsngew ïa ka jingpang bad ka jingshitom kaba jur namar ba nga hap ban phit lyngba ki lum bad ki kynthei kiba don lang bad nga ki ïarap ïa nga ban pynkha ïa i khun jong nga. Bad ki shynrang kiba don lang ki pynkhreh ïa ka jingthiah siej hapdeng jong u lum bad ki la ap pahara sawdong ïa ka jingthiah baroh shi miet. Hadien ba la dep kha ïa i khun ki la rah ïa nga bad ïa i khun shata sha jingthiah siej namar ka jingshitom kaba jur ngim lah shuh ban phit. Ngam lah ban klet ïa kine ki sngi bad ngam lah ruh ban mutdur. Hynrei nga ainguh ïa U Blei uba la ai ïa nga ïa kane ka jingai sngewbha wat ha kum kane ka por jong ka jingjynjar ruh. Ka mei ïeit jong ka Ritika ka la ong, nga la map ïa baroh kito kiba leh beiñ ïa ngi. Namar jong ki ngi ïohi ïa ka kti U Blei ha ka jingim jong ngi. Ka Ritika ka la ai kyrteng ïa uta u khunlung ba ka kha halor uta u lum ha ka ktien shnong jong ki. Nga duwai na ka bynta i khun jong nga namar i la wan sha kane ka sla pyrthei ha kum kane ka por. Hynrei nga kwah ïa i ba in im bad ïohi ïa ka kam kaba U Blei u la leh ha ka bteng jong i. Mynta ruh nga dang don hapdeng ka jingshitom kaba jur namar nga hap ban phit lyngba ki lum ki wah. Hynrei ngam kynnoh ïa kino kino ki kynhun jaitbynriew. U Blei u la ïada ïa nga bad ïa i khun jong nga, ka la ong. Ka Ritika ka don mynta ha relief camp, ka kynhun kaba ïarap ïa kiba shim lanot shim jynjar. Kumta to ngin buh ka jingduwai kaba kyrpang na ka bynta ka jylla Manipur bad kumjuh ruh na ka bynta ka jingumsnam hapoh katei ka jylla Manipur, khnang ba ka jingshongsuk bad jingshongshngaiñ hapoh katei ka jylla Manipur kan wan phai biang sa shisien.